khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongïalam shnong bad ki nongïalam jong ka Raid Nongshken mynta ka sngi ka 12 tarik u Risaw ki la mih shakhmat ban pynshai paidbah halor ka jingkynnoh jong kawei ka longkmie kaba na ka shnong Mawdang ba ka la shah shoh ha ki briew kiba shoh khaw iang ha ka janmiet jong ka sngi U Blei ka 8 tarik u Risaw 2023. Haba kren bad ki nongthoh khubor, ki arngut ki rangbah shnong, kata u rangbah shnong jong ka shnong Nongshken, u Bah Thombor Marbaniang, bad u rangbah shnong ka shnong Mawdang, u Bah Raskal Dura, ki la pynpaw ïa ka jingsngewsih ïa ka jingleh jong kane ka longkmie kaba la kynnoh ba ki nongïalam shnong kim leh ei ei. Na ka liang kine ki arngut ki rangbah shnong ki la ïathuh ba ha kato ka jingjia kane ka longkmie bad kito ki briew kiba don lang kim shym la wan ban ïa ujor sha ka shnong halor kata ka jingjia. Ki la ïathuh ruh ba ki la ïoh jingtip na ki pulit kiba la phone sha ki bad pyntip ruh ba ka don kata ka jingshah shoh jong kane ka longkmie bad ki pulit ki la wan ban kem ïa kito ki briew kiba don kti. Shuh shuh kine ki nongïalam shnong ki la ïathuh ruh ba na ka liang ki pulit ki la ïathuh ba ha ka medical report kaba ki pulit ki phah leh ki lap ba ka dei ka jingïakajia kaba rit, kam da dei eh kaba haduh katta katta. Na ka liang u Sordar ka Raid Nongshken u Bah Sukher Nongrum u la ong ba kum ki nongïalam kiba peit ïa ka bha ka miat ki thrang bad ki angnud ba kum ki nongshong shnong ki dei ban wan mih shakhmat ban ujor lada don kino kino ki jingjia. Bad kum ki nongïalam shnong ki kwah ba ki nongshong shnong ki dei ban ïatreilang khnang ban wanrah ïa ka jingïasngewthuh jingmut bad ka jingshongsuk shongsngaiñ hapdeng ki ar liang mamla. Te nga wan hangne ban kren na bynta kata ka ïohi ïa ka social media kaba saphriang mynnin 11 tarik. Te nga sngewdiaw ha lade namar ba nga kum synshar shnong ka aiñ jong shnong ngi lada jia kumno kumno la rit ne rangbah ne khynnah donkam ban wan shuwa ha nga rangbah shnong khnang ban ïoh ka jingpeit jinghuh jingpeit ïa ito kiba shah jia ne shah jia. Te khnang ban ïoh ha ki ban kren ha kano dong lynti. Khnang ban ïoh shongsuk shongsaiñ ïa ka shnong ka thaw. Hynrei ka aiñ kum ki shnong ngi la buh. Lada don uno uno pynkulmar hapoh shnong te nga hap shuwa ha nga rangbah shnong. Hadien kata lada ngam nga rangbah shnong ngam lah ban pynbeit nga hap ha u sordar jong ka raid. Ngi ïaid ha katkum kyndon jong ka shnong. Ngam kwah ban ïalait lait hynrei kine ki briew kiba wan ban pynmih saphriang ïa kane ka social media ha ka bneng ka sngi ha ka 11 tarik nga ïohi nga kum rangbah shnong nga sngewdiaw ha lade. Namar ym don ktien ban ïathuh, ym don wan mano mano ruh ban ïathuh, hynrei ha kato ka 7 tarik, ha kato ka 7 tarik nga ïohsngew dei ka sngi U Blei. Nga ïohsngew ha kato ka dei ka 7 tarik, oh, 8 tarik, 8 tarik, bakla kata. 8 tarik te nga la ïohsngew ïa kata ka jingjia, hynrei long kaba malu mala, ym dei kaba da long eh kata kata ka jingkhia jong ka kam. Ki ïa ito kynthei, hynrei kito kiba wan na thi na ïew na shnong hat thymmai ki wan rkai, te ki shong ha kata ka rud jong ka surok. Te hadien kata ki shah ñiah kali. Tik ïa kata ïa kaei kaei ngam ïohi sha lyndet ki wan ithuh ïa nga. Hynrei nga ïohsngew kumba lashai ha ka 9 tarik. Ki la refer sha police station. Khlem ai jingtip sha nga u rangbah shnong, nga sngew lyngngoh ka. Lada don jingeh kano kano. Te ngi hap ban shim shuwa nga kum ka aiñ jong shnong ban pynbeit ïa kita ki jingeh baroh. Ïa kito kynthei dei arngut dei ma nga u rangbah shnong. Te ïa kito ki saw ngut ki shah jia ruh kito ba la kren ha ki ruh saw ngut dei nga u rangbah shnong ba dei na poh shnong hi jong nga. Te khlem don ei ei ban ïathuh, wan ïathuh ha ïing ban shim shuwa ma nga bad ki. Hynrei kito ki ong ba ngam donkam rangbah shnong, ngam donkam sordar. Te nga sngew lyngngoh ïa kata, nga don rangbah shnong jong ka bor aktiar kaba la thung da ka raid hi ha nga u rangbah shnong. Hynrei lada long kumta nga sngew lyngngoh ha lade ba ki ïaid lait te na nga u rangbah shnong. Te nga kwah ban wan hangne ban kum ïohi social media mynne ka sngi nga sngew diaw ha lade. Dei ban wan shuwa nga ban pynbeit ïa kine ki kam baroh, ïa ki jingkitkhlieh, ïa bakla uno uno. Ka ja na Didiang Shimon te kwah ban pynbeit ïa ki ban long ba ïaid beit ïaid ryntih kwah shnong kwah thaw bym don ïathoh bria te. Hynrei kine ki la ïaid lyngba pat sha thanat. Ha kato ka 9 tarik. Ha 9 tarik nga leit mynstep phone ïa ki police station te, nga hap leit lang bad ki rangbah shnong jong ka Nongsken. Nga leit mynta nga kren ban pynbeit ïa kita ki briew. Hynrei nga la sngew lyngngoh, nga leit pynbeit kumno haba la poi ha thanat. Te hynrei kum rangbah shnong ha ki briew la jong hap leit beit ban ïakren, ban lait ïa, hynrei la ïakren ta police station, kwah ban ïasuk pynsuk pynsaiñ ïa kita. Hynrei kita ngam donkam rangbah shnong, ngam donkam sordar. Te nga sngew diaw lyngngoh ïa u dei, hynrei ba ïa donkam hadien na vote ïa ki, donkam hadien na vote, hynrei la dang donkam shuh. Hooid, ki la ban long. Te hynrei ki sah hapoh shnong ki leit shano? Ki don lynti, ki don kylli sa kito ki shnong, ki sah hapoh shnong Mawdang, synshar, ka hap jingsynshar jong nga u rangbah shnong. Ngam kwah ban ïaid lait wei shi wei, kiba bakla ne bym bakla ruh. Ym dei ka daw kaba khia palat ïa kato ka kam, hynrei shi kwah kam jubor, ki wan pynmih shnong saphriang ïa kato, nga sngew lyngngoh sa shnong ka thaw. Ka hor jan daw hynrei ïa ban leh kumno kumno kam ki leit pynheh ïa kine shane sha. Kine ki briew nga shongkha ïa kine ki jait jong kine. Jait jong im. Hynrei long nga jngai te ki ïing, nga rangbah shnong tip lut ïa kita. Ka long ki ïaid sha ïew sha hat, sha rung sha neng, sha Pynursla Shillong, nangta sha ïew sha hat thymmai ruh ki leit te. Te ïa ka jingtrei jingkah ngam lah ban ïohi. Ngam lah ban ïohi ïa ka rukom trei ki pulit. Namar la jong jong khaw. Ngam lah ban ïohi. Hynrei teng teng ruh kito ruh ki lah ban kyntu dkhar ruh Bangladesh, hynrei nga rangbah shnong sha ka. Ïa leit na nga ruh, nga la ïa wan khang ruh. Na kata ka daw. Hynrei kum para shnong, nga ïa sneng te ïa ki. Nang leit ïa ki. Ban ïoh ban mynthoh long ba ma sniew ïa sniew dur hapoh shnong. Hynrei ïa leit pynban mynta ka sngi ki leit, kato ka sngi ki leh pat ha kata ka rukom, ha kata ka 8 tarik. Ki pynmih pat sita. Hynrei kim ïoh daw, ym don ma, ban nga wa shnong don daw. Kim ïoh ujor ïa ka jingjia ruh baroh. Nga ju ujor nga dang dong ha kti nga u ba shnong ban bishar, ban ïakren, ban pynbeit, ale bym lah bad ki, namar sngewthuh ba shnong ko thaw. Na kaei ka daw ba ki ïaid lait ïa u bor shnong? Te na kata ngam tip. Ngam tip ïa kata lait lait kumno. Namar ka aiñ shnong jong ngi, uno uno uba lait hangta hapoh shnong u hap wan shuwa hapoh shnong. Ban bishar ma u ïa kane ka kam. Hadien nga rangbah shnong la dei jam bym lah ban bishar ïa kata, hap ïaid shuwa ha u sordar, kyndon pa kyndon jong ka raid. Te kita kiba wan na ha thymmai kita don ki san ngut ki briew. Ki shong te ha rud surok. Te long ki rkhie, ba ïa kli kynthei te bad shynrang. Ki rkhie mynta, ong balei rkhie nga. Ki ong mynta, ïa sngew mynta. Balei rkhie? Te ki rkhie te. Nga rkhie pat kito te long, long noh kumba aïu pat tu shynrang long u dom te. Te u long balei phi ïa leh kumne, long ïa kren sih kren sang ïa kren, long la kham ïa suk te. Hynrei kito ki don lai saw ngut ki briew ki don ha shabar, ki leit rup te, namar ki kwah te ban long ka jia. Hynrei uto u shynrang ruh u mih te ïa u ban kwah ban ïa khun te. Hangta lynti. Te tang ita nga khum rangbah shnong nga ai shuwa ïa kata ka jingkren. Ha kane. Kumno phi ïoh jingtip ïa kane haba phim don jingtip ïa halor jingjia? Ngam ïoh jingtip. Ngam ïoh jingtip ha kata ka 5 baje kata ka 8 tarik. Ngam ïoh jingtip. Hynrei ïoh jingtip na police. U phone ïa nga kata ka step. Nga kiew briew la jong, nga kata shnong. Ngi ïoh jingtip na poh police station. Nga ïoh jingtip poh police station. Dei kata kata. Lane u sordar, lane uno uno ba kit ba bah ïa ka shnong ka thaw. Nga tharai kaba nyngkong eh ba kin shimti dei ka suk ka saiñ. Ka shong suk ka shong shngaiñ. Namar ngam ngeit eh ba u don u rangbah shnong lane uno uno u secretary ne u sordar ruh u ban pynshit pynkhluit ban ïashoh ban ïadap ban ïamynsaw. Te ka dei kata ka kamram ka jong ngi. Haba jia kano kano ka jingjia la hapoh shnong hapoh thaw, dei ki rangbah shnong ki ban tackle ïa kata, kin phah ki volunteer ban pynïatha, kin phah ki volunteer ban pyn, bad ka kam jong ki nongsynshar. Haba ki la kem ïa kita ki briew, la ha ka long ha kano kano ka dur ruh, ki kem hap kem baroh arliang. Tang ba ha ka jingbishar ngi hap kylli, ngi hap tohkit. Uei ba leh tam, uei ba leh duna, uei uba sdang. Hangta ka dei ka bor jong ngi kum ka bor synshar ba ngin peit bin pa bin khlem da shah liang ïa uno uno. Namar ka kamram jong ki nongshong shnong ka dei ba kin pyntip sha ki bor ïong ka shnong. Ngan shu ai nuksa ïa phi. Jia kano kano jingjia shaba ki leit la sha ka ri sha. Kin pyntip shuwa sha ka pulit ne kin pyntip shuwa sha ka shnong. Te dei kata. Teng teng haba ngi peit ha ka social media, ngi peit, hooid ngi i kata ka jingshisha ïa da. Te ka dur hi ka long ka sakhi ïa ngi ba ngin shim ban take action, ban shim ïa kano kano ka action ryngkat ka jingshong lang shong ryngkat ïa ki rangbah, la ka long ha kuna ha u dieng ban ngin buh ïa ki kyndon jong ki khnang ba kan ym jia shuh hadien habud. Kaba sngewsih nga i ba kum kitu ki kynthei ka ong ba ka shah ktah. Hynrei nga review nga itu ki miet, katu ka video clip nga la review, ngam i ba kano kano ka don kata ka jingshah kti ïa ka kynthei. Namar ngi kum ka bor ngim lah ban ai lad ïa uno uno u riewsniew uban shim ïa ka aiñ ka kti khlem da leh ma ngi ka bor shnong ka bor raid. Barabor nga ong ba ka suk ka saiñ ha ka synshar khadar ka dei kaba nyngkong na kaba nyngkong tam ba ngin ai ban shakri sha ki paidbah. Bad ba ki paidbah ki dei ban sngewthuh ba ka bor shnong ka dei kaba halor. Bad phim lah ban shim ïa kano kano ka aiñ ka kti. Te hynrei sngewsih, kane ka jingjia ka jia ha khyndai, ha ka 8 tarik. Te nga don shane, lehse dei ha Sunday mo, dei ha Sunday. Te mar shu tip mynta 9 tarik ki phone na ka rangbah shnong ïa nga, nga hiar hangne, nga leit shapoh police station. Nga kylli, nga ong phi la check medical report? Ki police ki ong hooid, la don medical report, tangba ka long minor, kam don ei ka jingmynsaw, ka jingjia kaba long major. Te nga ong okay, okay, nga ong khublei shibun ïa ki pulit namar balei ki la leh ïa ka donkam. Hynrei hapdeng kata ngi don lang bad ki pulit ngi, ngi la ïakren sani bin pa bin, ki don baroh arliang. Te nga ong peit, kane ka dei ka kam kaba ngi ïa tyngkhuh para shnong para thaw. Phi ïa kajia, phi ïa majia. Hynrei kane ka jingkajia ka jingmajia jong phi, ngim kwah re ba phin shu pynksan uwei uwei. Ka shong ha ka bor jong ka shnong jong ngi ba ngin bishar bin pa bin. Namar kren bha sani bha bad ki pulit ruh. Te ngi la kwah ka jingïapan jingsuk namar ha ka jingjia baroh khoit dei ka jingsuk kaba nyngkong. Bad ryngkat ki kyndon ba ngin teh ïa kita ki briew ba bakla. Hynrei kito kiwei ki liang kim treh. Ngi don lang bad ki pulit, ki ong em, ngim donkam ban phah sha ki shnong. Ngim donkam ïa ki bor raid. Lada kim donkam ïa ngi ki nongsynshar, ki donkam ïa no? Ki sah ki shong hapoh ka raid. Ki sah ki shong hapoh shnong Mawdang bad Nongshken. Lada ki kim donkam ïa ngi, hato phi sngew kumno phi? Te kane ka dei ka jingkyntu ïa baroh. Kato ka jingjia ngi la dep ïakren hapoh police station, hynrei na ka daw ba kim treh, ki leh kumto, bad ki ong hi ruh hapoh jong ngi ba kim donkam shuh ïa ki bor shnong. Dei Thombor Marbaniang, Rangbah Shnong Nongshken. Ka daw kaba da pynlong ïa ngi ba ngin wan hangne ka dei na ka daw jong kato ka jingjia kaba mynsngi U Blei. Bad ngi haba ngi wan hangne ngi don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka shnong Nongshken hi baroh kawei. Ban ryngkat bad u Rangbah Shnong Mawdang, u Sordar jong ka Raid Nongshken, u Secretary jong ka Raid Nongshken. Dei tang na ka daw kato ka jingjia kaba la jia hapoh Raid Nongshken. Kam dei re kaba jia hapoh shnong Nongshken kumba la ong. Hooid, nga ha kato ka sngi ngam don re ha shnong. Nga wan na ka jaka kaba kham pajih na ka shnong. Ki phone napoh police station ruh kim ïoh ïa nga. Hynrei pat ka long ba ki ong hana bym don ba wan mih hapoh shnong. Namar ka jingjia ka long arsien kumba la ïathuh da itu i kynthei. Hapoh shnong Nongshken ki ong 7 baje, 7 baje ngam pat wan. 7 shiteng nga poi ïing kato ka por. Hynrei ngam tip ei ei. Hynrei haba ka outpost napoh Pynursla ka wan ban shim ïa utu uwei u khynnah uba dei na Nongshken. Nga ruh nga don ryngkat lang. Nga leit sha police station mynmon de. Hynrei kitu kiwei pat ki dei napoh ka shnong Mawdang, hapoh ka jingpeit jingkhmih jong u rangbah shnong Mawdang. Jingthoh ïa ka bor shnong ka dei kata. Nga pat kato ka sngi nga la batai ba ngam don shnong. Hynrei kato ka ong ruh ka kynthei mynnin, ka ong hana ba ki briew shnong ruh ki la wan. Hooid, ki dei ki briew shnong, kim dei ki member jong ka committee shnong Nongshken. Ka dei na kata ka daw kein long ba ki wan sha shnong Nongshken, kumba ïathuh kato ka kynthei ka dei 7 baje. Nga ngam pat don ha shnong. Ki don da ba sah sha Nyan station, ki la wan ban ïarap. Ka ong kato ka kynthei hana ba ki shu hala, don tang lai ngut saw ngut ba ïarap. Dei kata kein. Katkum ka jingïathuh ki kong mynnin ong hana ba ki briew ba shah kem ki la lait na. Patok ka dei sha ne pun. Hooid, mynta ki la lait kita ki briew, namar ka la ïaid case rai kata ka kam te, ki la ai da FIR. Ba ka shong ha pulit te kata. Kato ka jingjia ka dei ko. Na kumne namar ka ha ka pdeng ngi baroh ngi don ram, ngi don nongsynshar. Te dei namar kata kata mut ba nga ong ïa phi ba lada mynta ki da kim donkam na ka liang jong ngi lei ngim lei lei. Te ngi pat ngi hap la ka jong ka bynta ngin ïa pyrkhat ngin leh kumno halor ki leh. Namar kumba ngan luk mynne wat i kam barit haduh kaba heh. Dei u ram. Ka don ka jingïashoh jingïarap. Ym ju ruh ha shnong jong no jong no ym ju ruh. Ïashoh ïarap jingïa. Nang ryngkat ryngkat bad sordar. Phi i ka long kumne ba haba dei ka synshar khadar hapoh raid hapoh shnong. Te baroh baroh ki briew, baroh baroh ki shnong ba don hapoh raid ki don ha u rynchong rangbah shnong. Baroh ki kam jam naduh i baheh barit. Da don kano kano jingkajia majia jinghulur hura ki shim ban bishar, ki shim ban pynsuk pynsaiñ. Ne la kim lah ki phah sha u sordar. U long khlieh jong ka raid. Te dei nga lyngngoh ba kine pat na poi police station. Haba ong ha khmat jong police hangtei u sing ong ba balei sa kine ki kim lah ban ïathuh sha u rangbah shnong. Te na ka liang jong ki ki jubab ba ki ong ba ngi ngim donkam rangbah, ngim donkam. Te haba ki ong kumta nga ong kumno ki lah ban ïaid lait na u rangbah shnong lane na u sordar. Namar baroh shi tyllup, baroh shi ka briew jong ngi. Wat i shnong barit katne u don la jong u rangbah. Te dei namar kata ka daw ba ha nga hi ïa ka jingong jong kine ki briew ha nga hi ka long kaba kla bad kaba ym lah ban pdiang ïa. Namar ba katkum jingïakren jong ngi mynshisngi lane mynkhyndai tarik bad OC hangtei. Ong ki shong ki dak. Haba ong ki la ai medical check up. Hooid. Te ka report ka long kumno, ka report ka long mild, ka long simple injury. Tang i barit. Te namar kata ka daw ngi ïakren ha kata ka por ngi ïakren ni ngim shim ka thew ïa ka jingbym ïathuh jong ki.